Te mentang ni pan idan se ini we madam mai bade I madam masih hem hi jong kamai recharge ayurveda te ha kan ke por mentang ngan kili mo khendiat ya I madam charai be phat ke jing syam jing I mo ka experience I be wan hang po Jaipur mai recharge ayurveda morning par lo be ibara ke kedekasi ke ban sa jing kan mau yang nadu bangadang ban tang sai ka mai recharge kedekasi ke bang nayo mat bak ada smoke shisha ya kita kebor bak jing try kam jong mai recharge hal ke jing wan jong ni sine ka la wan ra ka ai hanga shibun ke experience bangan try kam ha shu hanga ne ka mai recharge ni yo shibun ki jing smoke thu ka kam dai shu tang ka jing smoke thu reng la yo do ban mat ya kata ka bahatam ka mai recharge ke la le ka mai recharge ka le ha ya di palat ban ya ka bang ni berhat nasional ni la ban yo it lang yo it man ya ka ben office ka mai recharge ni la yo ban shong meeting ban MD mat mat ni la yo ban ban mi syam ban ni lam ban long sha uta ubri ubasmu ko yang ki beria ubri ubasmu ko ya ka kam ubri ubaburam ni ki beria dan jing skoper bat ka jing long ka jo MD ka la ai mesin shibun ya ka bat ngai scam ka la ai mesin ro shibun ni bat ngan leng dang ni kalau long excited pelat dengan drive hang de kamari recharge nang de syakman dengan drive syak banyak banget drive meswa de ku boleh shibun parlo mari charge morning bye bye ku boleh shibun madam